Im ïohi ruh wat tang ïa une u dak ruh i long ma ïadait lang. Te hadien ma la ïa duwai i la ïohi. Mynne long kumno? Mynne ong i phi ba dait lang, dait lang. Te mynta ba? To pule? Te bad ki ïa bud ïa u hajar. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynne ym ïohi re. Ym ïohi re mynne. U dak u long ïadait. Hynrei mynta i la nang ban pule. Mynne i pule da kane. Da kane. Mynta i la khlem donkam kane, la pule. Peit la pule. Peit. La pule. La pule, ym donkam shuh ruh, peit kane. Ïaroh ïa U Trai.